Shubor nakaslem jong unong san Hima. Hakasngi palay jong katayo ka District Sangkalp Hub for Empowerment of Women hapo ka jingpet jingkmi jong ka District Social Welfare Officer Nongston harangkat ka jingis nok tilang bat ka District Program Officer ICDS Nongston kilayo ban Rakhe ya ka sngi ka Kyrpang jong ki Khun Kynthei ya ka balatip ru kum ke International Day for the Girl Child Arjar Arpusa ka pangpedeng jong ka jing Rakhe ka long Girls Vision for the Future. Bada kata jing Rakhe sedang nadu ke Khyllung terik urisau arajar arpusau lingba ki program beper da jing wan banyak simpenta ki kena Kynthei ni ki pratali ki school ki badan katain Nongston hapo ke Madan Lionel Futsal Arena ha pendeng Ray West Khasi Hills. Ha ketika jing yalang penkut ya ketika jing Rakhe nakaliang ke kong N1 yang EAC jong ke West Khasi Hills kalalong ke Kongsan harangkat ke jing don langru ke Dr. E Tariang District Medical and Health Officer West Khasi Hills ke kong di Pakenteng DSWO bat kiwai. Shushu ha ketika sngi la pencit pencengain ru di jing ruai bagi jing syat balayo ru ban Sngewbha Sngikha shiki armur ki Khyllung bat layo ru ban sam ki Kadi ka sikha jong imenta ka sngi kumshi benta bangi Rakhe ya kani ka celebration of International Girl Child kung kani mo ban ay burom yaki tingila perkat ayungi day the girl child dapat penlong ya kani ka futsal tournament namar bunsingi perkat bakata ka jingle ka football ka day tang jongki chendrang mo iju ang bagade tang jingle ka chendrang te kai ka kubor ke bangi yo menta ka sngi ka longba ni ki Kynthei mau kena Kynthei ke diwan chakmat la ka de ka nu ka sports la ban ni ka football la ni ka cricket mau ki ki sports ki wrestling arm wrestling ki chess competition la ni kinu ki hai ki bantaro kum ka put ka tem ka shot karwai la ni kum ka jingnya bicycle nya bike but ki wen the house name arhajar khatway mo ka United Nation Organization kalpen bana ba man usnem haka khatway tarik October ngin Rakhe ka International Day of the Girl Child ban pensabrang ya ka khubor ba ki Kynthei kimdi bansha I no shadien kimdi bansha leben la haliang ka puli ka puthi lani haka kot ka khia kumjo ru ban pensabrang ya kita ki an ki ba yadai Kynthei na jing sha thombor kajing sha penjubor ban penchong kurim kena lani kata child marriage mo bagi om nanta bat pengentiu ru Kynthei kena Kynthei jungi habaro kiliang te haba hakni ka jok menta mo kani ka jingnang jing start lani ka pulik puthi kalong kaban kam hadu kata-kata ba kaditang kani ka jingnang jing start lani ka jing minot jungi bangin puli kot mo balik school bakal la bandrat dingkong ki jingdu ke jing sa den bat kumjur bangin peniar ki jing bojo perkat ki joni namar bale la da ni ki Kynthei kena Kynthei mo ngin anang la start ni minat balik school ngin tip ki kita ki hok ki joni namar bun ba ki hok ki joni ki bangi kena Kynthei ni devan yo banyaran kat bar ki chendrang ki kita ki hok ki kumnu lada dadam apan kenya ki hok juni cha bangin led chalo bangin panjing arap ngilong ki baslur ngan shuai nuksana pi damar menshua mo ngap tre po police department la kharsnem ngai pun ma ki kena Kynthei ki cha thombor but kadika nganama ngatra kadika jing sa din bunsin ki chusngat te kinong le kabur kirang yo chim kabur Henry daka jing penslur daka jing nang jing start nga I mean sim pi ba pim de ma chia sngan mo pi de ban wan chakmat ban wan ya thu ki kita ki jing jong pi ban lada don di basat thombor pi de ban lech police station ban file like FIR
khang ban yo ban dawai ka hok ka jong pi nang ta shushu kan ni ka jing nang start lima kan ni nang start ni la ban sumari la de mo ni la ban yang hala ka jong ki kejat nang ta pa de ni nam sha shim kabu hagi breu naman matabun ki breu shim kabu ni nam sha shim kabu ladang ni la dang start kamut ni la ban let shaka chiki way ki ni la ban mi na state la jong ni la ban mi national la jong ru ni la ban letre shana ru ni la ban shim kudo no karai ni nam sha shim kabu haki way but ki breu ngai ipapun ki breu mo ki chat target ya ki breu ki badang guna ka ching nang ding tip nama pelai ki kheng ba o ki ni te ki dang sa den min le ka ba mon te leng ba ka ching nang ding start ka perslure ni bangin wan chakmat but nin we can ni la ban kran ya ka hok ka juni we will always be able to speak it up so nang ta pa de ki ong ba ka Kynthei kadai ka mo Kynthei kadai ka ba pun ka ba kha ka ba ri ki khun te bat ki ong ka stop science ko ong ba la ha ba Kynthei ka mo ka adap nyo ka pun khun la adap nyo banai la da ka mo ka pulikot ru I Khylung ha po ru I pulikot lang te kum ta kan ka jing start ba ni ai kena Kynthei mo kan hiar pateng la pateng bat kini kai ki khun ki ti jong ki khnang ba ka lawe jong ki khun ki ti ru kan lang ka ba phanan ni so sarang bahan ma pelai bat habani hapo region ni wat ka kli du jong ka jong ru ka president ka dei ka Kynthei anta hapangi phai je ki state ka juni nyo I ba wat ki district head mo ki ba ya penyat ke district ni doni Kynthei nang ta pa de ya ka state ka juni ka bade ka police force lelam di Kynthei shushu habani phai shaka district ka juni ru nyo I pun ki Kynthei ki babat ya ki department ki ba he ki ba pher ko ha po health department ni don ni madam ni bade Kynthei ha po sports department ni don ni madam mo ni bade Kynthei kam ni so sarong haka education department ru ni don ni Kynthei ki industry ki nohikai ki lecturer ni la nang kiu nang ta pa de la da pi ki kena Kynthei pi ko ban pulikot ru mo pi le ban shlur ban le chapo district library ni don ke district library haka ba I district library officer mo I ba he du jong ka library I taru di Kynthei nang ta la da pi kena Kynthei juni ko ban nang sang jamru ni don ya skill development officer itaru ibade Kynthei kan ni sorong ada se juni bon ki Kynthei ki lawa chakma te ngakermen ba lengba ka jing trei lang jong ka sarkar lengba ki flagship program ki ba pher ka jing trei lang jong ki yeng ki sem mo ki ri ba te ni kermen ba ha ka ni ka sneak ban awan ni I bun ki Kynthei ki ban bi chakmat ki ban long ki toppers ki exam ki ba pher kin mi chakmat ban shimanta ki sports ki ba pher